Tekane kajing kop khwai do kha man ta sngi ha po chicken leg lingkin melim la shu pen khwai no la shu sha ki rawon makin khwai namar kajing duna palat ki rawon klam pen le ai shu man ta sngi andai ki babun na ki parlok rawon ki snow diaw hak jing sha namar ba parlok rawan ki ba wan asya jingai ki la los kai kapor kasngi ndai khlem pan le kai ma te long man ai jing kran skrin ar kanten hak ba jadi ban ta kasngi ba kalong kum ne te balai u pen sange no duna bru than te phi sa cheno phi mau ngam te pisngau kumno halor ka lek kawan ba nalor ba klem yo ban le kai ta sngi apsu hun la ko hun ma to kerman hak wi ga sngi ma ta ta place you ta tiki parlok rowan bapli hot ki don ki ba yo namar la shusha ban khwai free la ne khwai wala kata ru ki don hi ki jing dio namar ka thong jing ki ka dei ban wan nak ta ban yo le kai ha ka ni ka fishing competition begini gitu kan ru kila thali namar ka jing pan sange ya kan ni ka jing kop khai asya ko la shu sa khang reng am ki ka bam ka di namar bom pen le kai ta sngi de am te pisngo kum no lor kan ne to a jing kran kanten ar kanten lor ka di te dan i pisngo du nang mo namar ka bam ei kila de ban pan kre de la shu sap ei kai de kata te lom kaya be de ka bam ka di ko kaya ka bo em kan ni ka de sama kermen aku igi simo ni kalian jong ngaru nga supwa ban pasat jumut ki nong pani kop khwai lada pisngo ba phimla kotbor lane kajing kop khwai jung ki kam sngo long subhanai nai sim reya kata ka rai do phin pani kop khwai namar kasu penleno ya ki nong dijing diru khamtam ki parlok rawan ki bawana se jengai kin los kai kapor kaya kumjuru kine ki nong di dukan bapli kilapan kre ka bam ka di andrei mentakin siu de ki to ki jingbam ki bala de banthit de kata ka advice lane ka bang akwa ban pasat jumut sha ki nong pani kop khwai om banga ben lane nga isi andrei kadi ka jing ai jingmut yo let se kin sadon namar ka jing kop khwai pori khasi ki ngila bun ha na ka por sa ka por na katayo ngi pan le kai pan ban lada jia ku menta ka sngi kumut ba ki don tang ki jing du nong hoi unong pan kop khwai ru du nong ha ka jing sha andrei de ban pa sim ka sinjam ka batikna khnang ban pen sngob halang ya ubabun balang ngi ha ban sim karai ka batikna khnang ba ngindum ya du nong teknik ketika joken nek isin aisyah ki pat ba bapli la pen senge no ya kan jing le kai nomar ke jing duna briuthan tegi pat ba kila bun ki ba mi ki ba le phai no da ke jing sngo diao hajing shai la wan hang ne na ta ban yo ban le kai prose kim shem la yo ban le kai namar ke jing duna briuthan kinok penyan jong kan ke jing le kai ru kim shem la ya chakman kila pen sange no wala taru next time la ne ko igasing at hakai parlok rawan baju snow tanan ban isong khwai kermen bakinwan ban simta hakani ga jokin lek ne la khwai do bam ayo katoi lina nemo man se ban su yong sin ei bapli teman lem no
na ne de chuken lek nga try barok ke tip pi la chu yawan hi ka ne ka pung ka ne ka lek